Sngewbha ngin dem khohsiew. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don ka bor, don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan. Wan Jisu, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingkmen, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan. Wan Jisu, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingsuk, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan. Wan Jisu, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingmap, don jingmap haba me wan, don jingmap haba me wan, don jingmap haba me wan, don jingmap haba me wan. Wan Jisu, wan Jisu wan, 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 wan Jisu wan. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan bad ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan bad ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, juh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngi don ha khmat U Jisu uba don burom. Kham kyrpang mynta ka sngi, katba ngi rakhe ïa ka sngi U Trai Paska, U Jisu u jan bad ngi. Kumba ong u Jakob Bakhuid, to jan bad U Trai, bad U Trai ruh un jan bad phi. Kumno ngi lah ban jan bad U Jisu? Kumno ngi lah ban jan bad U Trai? Ka dei lyngba ka jingthrang jong ngi. Kam palat ïa ka physical presence, kam palat ïa ka jingïajan met, ngi dei ban pynïajan ha ka mynsiem jong ngi. Bun sien, lehse ngi pyrkhat, o nga don hangne ha khmat U Jisu. Hynrei U Jisu u peit ïa kaba shapoh. U Jisu u peit ïa ka mynsiem jong ngi. Bad U Jisu u peit haduh katno ngi thrang ïa u, haduh katno ngi ïeit ïa u. Kane ka long ka rukom thew jong U Jisu. Te kaba mut, ym dei ïa ka jingpyni habar jong ngi, hynrei ïa ka jingkwah hapoh jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin thrang ïa U Jisu ha kane ka por. Haduh katno ka Maria Magdalena ka thrang ïa U Jisu. Kam lah ban ïohthiah por miet, namar ka pyrkhat tang ïa U Jisu. Bad ka la pyrkhat lano kan shai ka pyrthei, khnang ba ngan dup lah ban mareh. Kane ka long ka jingthrang kaba ngi dei ban don. Tang kiba thrang kumne ki lah ban tur shajan ïa U Jisu. Tang kiba thrang kumne ki lah ban ïeit ïa U Jisu. Ko hynmen ko para, puson ïa lade, haduh katno nga thrang ïa U Jisu? Haduh katno nga don jingïeit U Jisu? Haduh katno nga ngeit U Jisu? Haduh katno nga shaniah U Jisu? Duwai naduh ka dohnud, Jisu, nga ruh nga long u briew ba tlot. Nga ruh nga long ka briew ba tlot. Hynrei nga don ka jingthrang. Barabor nga thrang ïa me, hynrei ka doh jong nga, ka doh khyndew jong nga, ka khanglad ïa nga bun sien. Jisu, ha kane ka khyllipmat, nga mane ïa me, nga ïaroh ïa me, nga pyndonburom ïa me, namar ba me long U Blei jong nga, me long U Kynrad jong nga, bad me la seng ïa ka balang jong me lyngba kane ka jingmihpat. U soh jong ka jingmihpat u long U Mynsiem Bakhuid, uba la wan hiar halor jong ngi, halor ka balang. Jisu, dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ngi khot kyrpad ïa me, ngi thrang ïa me mynta, ngi pyndonburom ïa me mynta, ngi ïaroh ïa me mynta. Namar laitnoh ma me ngim don satia ïa ka jingim kaba khuid. Ko hynmen ko para, thrang ïa U Jisu, ïeit ïa U Jisu, khot kyrpad ïa U Jisu, khot kyrpad ïa U Jisu sha ki ïing ki sem jong phi, sha ki jingim jong phi, sha ki jinglong jong phi, sha ki jingtrei jingtah jong phi, sha ka kamai ka kajih jong phi. Lada phi aiti ha U Jisu ïa ka jingim baroh kawei, un sa pynïaid ma u. Dei ban pynïaid ïa ka jingim jong ngi. U Jisu la shah shitom, shah ïap bad u la mihpat. Ha kane ka khyllipmat ngin long ki khun ba mihpat ryngkat bad U Jisu. Ba ngin nang rai kut, Jisu, naduh mynta nangne shakhmat nga rai kut ban im ïa ka jingim kaba kham khuid, kham riewblei. Namar nga dang pynsaphriang ïa ka por jong nga. Nga sngewthuh ïa ka por jong nga ka long kaba kordor. Ai bor ïa nga Jisu. Ai bor ïa nga Jisu, ba ngan dap lah ban mane ïa me, pyndonburom ïa me. Ko hynmen ko para, ngin nang ïeng ha khmat U Jisu mynta. Ngin nang pyndonburom ïa U Jisu ha kane ka sngi burom jong ka jingmihpat jong u. Ngin nang pyndonburom ïa u, namar U Jisu u long U Blei ba shisha. Ka jingdon U Blei ka nang ai bor ïa ngi. To ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynshlei ïa nga da ka jingïeit. Phi baroh. Pyni ïa ka jingïeit jong phi. Pynpaw ïa ka jingthrang jong phi. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Baroh ïaroh ïa u Jisu. Ïeit ïa u Jisu. Ha kane ka sngi burom jong ka jingmihpat jong u. Lai lut ïa lade na baroh ki jingdud ka jingbit kaba phi sngew ha ka mynsiem jong phi, ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Kyrpad ïa u Jisu wan hiar halor jong phi. Ba phin dup long ki khun kiba laitluid na baroh ki jingdud ka jingbit. Ba phin long ki khun kiba thymmai da u, ha u Khrist. Ai ba ka bor jong ka jingmihpat, ka jingaiei jong ka jingmihpat kan nang ïai synshar ïa phi mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, pyndait ka kti jong phi ïa nga ha ka jingriewblei ha khmat U Jisu. Ka don ka dor haba ngi pynriewblei ïa lade. Namar U Jisu u kwah ban ïohi ïa ka jinglong jong ngi. Haba ngi ïeng sarong, haba ngim pyrkhat, ngim puson ïa U Jisu, ka long ka jingsngewsih ïa U Jisu. Ko hynmen ko para, pynriewblei ka mynsiem jong phi. Pyndait ka kti jong phi ha khmat U Jisu. Ki angel ki long kam heh ban ïa ngi, kam heh ka kyrdan ban ïa ngi. Hynrei ki ïeng barabor ha khmat U Trai da kaba pyndait ka kti ba burom ïa ka jingdon ba don burom jong U Blei. Kane ka long ka jinglong jong ka bneng. Ha kane ka sngi, haba ka bneng ka la ai lad ïa ngi ban puson sa shisien ïa ka jingmihpat. Haba U Blei U Kpa u la ai lad ïa ka pyrthei ban ïohi ïa ka burom jong U Blei sa shisien lyngba U Khun jong u. Haba U Blei u la pynmihpat ïa U Jisu da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, ngi ruh ngi kyrpad, Jisu, ngi ruh ngi don hapoh jong ngi ïa U Mynsiem Bakhuid uba dang thrang shisha ban pynïar ïa ka jingim jong ngi, ban pynkhie im ïa ka jingim jong ngi. Bunsien ngi la khang lad bad kam dam hi ngi sngewthuh, ko Jisu, kane ka long ka aïung jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingmihpat ka kot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban duwai shitrhem na ka bynta ka jingpynkhie im ïa U Mynsiem Bakhuid, ba ngin long ki Khristan ba treikam da ki sap ki phong jong U Mynsiem Bakhuid. Ym dei shuh Khristan ba thylliej, ym dei shuh Khristan bym sngewthuh ba shemphang ïa kane ka jingmaïa. Jisu ba ïeit, phah ïa U Mynsiem Bakhuid, pynkyndang ïa ka jingim jong ngi, pynshlei ïa ka jingim jong ngi. Pynlong ïa ngi ki Khristan kiba kham khuid shuh shuh, kumba me la ïohmad ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi ban mihpat na kaba ïap lyngba ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Pynmihpat ïa ngi ruh, ngi ruh ngi long ki khun ba tlot ha bun ki bynta jong ka jingim. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi aiti ïa ka jingim jong ngi baroh kawei ha me, ba men nang shimti pura ïa ka mynsiem jong ngi, ba men nang shimti pura ïa ka jinglong jong ngi, ba men nang shimti pura ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngin dup lah ban ïeit ban shakri ïa me ko Jisu kham janai. Duwai ha ka mynsiem jong phi. Ïeit ïa U Jisu, ïeit ïa U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka khyllipmat ngin nang shahshkor ïa ka ktien U Trai. U Jisu u kwah ban kren ïa ïa ha phi mynta ha kane ka nohphai sngi. Dap da ka jingïalang jong U Mynsiem Bakhuid, kyrpad ïa U Jisu ban kren ha ngi iwei pa iwei mynta. Ai ba un nang kren ha ngi lyngba ka ktien ka jong u. Un nang pasiaw ha ngi ïa kiei kiei baroh kaba ngi dei ban leh ha ka jingim Khristan jong ngi. Ngim lah ban long Khristan ka long kum bata bali ba sngewtynnat kane katai, bym don jingïaineh, bym don nongrim, bym ju suti da ka jingïeit U Khrist. Kyrpad ïa U Jisu ba ngin kylla long shisha ki khun kaba don ka nongrim ha ka jingïeit ka jong ngi. Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi. Phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud jong ngi. Phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Phah ïa U Mynsiem Bakhuid ban hikai ïa ngi. Ko hynmen ko para, ngi khot kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban wan kiar halor jong ngi, ba un dup hikai ïa ngi, Kumba U Jisu u la ong ha ka gospel jong u, Ïoannis 16, haba wan u nongpyntngen, haba wan u nongïasaid, haba wan u nongai bor, un sa hikai na dong sha dong ïa phi ïa kiei kiei baroh kaba dei ka jong ka bneng. Ngi nang kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid. To wan Mynsiem Bakhuid, ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. To wan Mynsiem Bakhuid, ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. Me long ka um ba ïeit, um pawliew bymjukut. Nongpyntngen bad nongai bor, synshar ïa nga Trai. To wan Mynsiem Bakhuid, ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. Haleluia. Haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia. Jisu, Jisu, ngi donkam ka bor jong me. Ngi donkam me Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam me U Trai Jisu, ngi donkam me. Te sngewbha jong ngi ka bor jong Mynsiem Bakhuid jong me. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Pynstad shuh shuh ïa ngi. Wanrah ha ngi ïa ka jingshemphang, ka jingsngewthuh, ka bad ka jingtip bad ka jingstad ka jong me. Pyndap shoi ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi da ka jingtieng burom ïa me. Khnang ba ngin dup da ka jingïeit ba pyntieng burom ïa ngi ban leh kano kano ka kam sniew kam awria. Ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi, pynsleh ïa ngi, pynkyntang ïa ngi ha kane ka por da u Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, ha kane ka por ngin puson khyndiat na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Rom, kaba kdar 1, Bah Lynnong Kadar, dkhot 1 bad 2. Te kumta nga kyrpad ïa phi, ko para, da ka jingisynei U Blei, ban aiti ïa la ki met kum ka jingkñia ba im, ba khuid bad ba pynkhun ïa U Blei, kaba long ka jingmane jong phi kum kiba tibbriew tiblei. Wat pynïadei ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to khlad dur da kaba pynthymmai ïa la ka jingmut, khnang ba phin dup lah ban bishar kaei ka mon U Blei, kaei kaba bha, kaba pynkhun bad kaba janai. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shong shipor ba ngin sngap khyndiat ïa ka ktien U Trai. Ryngkat bad U Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngin nang puson khyndiat kaei kaba U Jisu u dawa na ngi ha kane ka nohpaisngi, kaei kaba U Jisu u thrang na ngi iwei pa iwei kum ki khun jong u ha kane ka sngi. Man u snem haba ngi rakhe ïa ka Paska, U Jisu u don ka jingpyrkhat lem na ka bynta jong ngi. Lada ngi don ka jingpyrkhat ïa U Jisu, U Jisu pyrkhat palat ïa kaba ngi pyrkhat na ka bynta jong ngi. Hynrei bunsien ngim ju ïakynduh ïa kata ka jingkwah jong U Jisu, namar ngim kham sngap ïa U Jisu, ngim ju puson ïa U Jisu, ngim ju shahshkor ïa U Jisu. Bad dei na kata ka daw ngim ju don ka jingkylla. Ha kane ka bynta jong ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Roman, U Mynsiem Bakhuid u pyrsad ïa ngi ba ngi dei ban kylla long ki jingkñia ba im. Lano ngi lah ban kylla long ki jingkñia ba im? Nga tharai katkum ka jingsngewthuh kaba nga dang ïoh, katba ngi dang im. Lada phi kwah ban long jingkñia ba im, phi dei ban sdang mynta. Phi dei ban long ki jingkñia ba im mynta. Hadien ba phi ïap, hato phi lah ban long jingkñia ba im? Phi lah? Phim lah ban long jingkñia ba im. Ka jingkñia ba im ka long ha ka por katba ngi dang im ha ka jingim jong ngi. Hynrei bun na pdeng jong ngi, ngi ïap khlem da kylla long jingkñia ba im. Jingkñia kaba mut phi sngewthuh, namar kam shai mynta, namar U Jisu u la kylla long ka langkñia. Bad ngi sngewthuh kumno U Jisu u kylla long ka langkñia. Kumno U Jisu u la pdiang ïa ka jinglong langbrot ha ka jingim jong u. Bad kine ki shipai ki la leh palat ïa U Jisu, palat palat ïa kaba ki rangbah lyngdoh ki shait leh ha ka temple U Trai. Ha ka temple U Trai, man ki langbrot ki kylla long ka langkñia, blangkñia, blangkñia, langkñia. Te ki shait leh kumno? Haba u Jiw, u rangbah Jiw, u rah ïa u khun langbrot sha ka temple, ki leh kumno ha ka temple, ha ka temple Jerusalem? Ki pdiang ïa u langbrot, nangta u don uwei u rangbah lyngdoh, u peit ïa u langbrot, u peit na dong sha dong. Lada u ïohi kano kano ka dak thohbria ha une u khun langbrot, un sa kyntait ïa uta u khun langbrot, namar u ong ym long shuh. Te u Jiw hap leh kumno? U rangbah Jiw lehse u wan na jngai na Greek, u la wanrah ïa u langbrot lajong, haba shah kyntait ïa u langbrot ba la wanrah, u hap ban leh kumno? U hap ban leit sha ki Sadusi kiba shong dukan hangto. U la buh bun ki langbrot. Bad kine ki langbrot ki shong dor palat ban ïa ki langbrot ba u la wanrah. Lehse 200 ka tyngka u dei ban siew ban tied thymmai langbrot. Te u ong kumno? Ki Sadusi ki ong, kino kino ki langbrot kaba phi shim na ka dukan jong ngi ki long ki langbrot khlem thohbria. Te kane ka long ka advertisement jong ki ruh. Te lada ki wanrah kino kino ki langbrot habar, kane ka long ka business, ki kyntait noh ïa ki langbrot jong ki. Te kine ki Jiw baduk ki wan na jngai, kim banse ban tied ïa u langbrot thymmai na kine ki dukan jong ki. Dukan jong no? Dukan jong ki Sadusi ki pynïaid. Na kata ka daw ki Sadusi ki la dom ïa u Jisu, haba u Jisu u la leit rung sha ka temple, u la beh ïa ki mrad baroh, u la pynkyllon ïa ki miej ka ïing jong ki. Te ki Sadusi ki la sngewdom. Namar u Jisu u la ktah ïa ka business jong ki. Sngewbha ne em? U Jisu u la tuklar ïa ka business jong ki. Ka business ka long profitable business. Ym dei tang profitable business ngi ong, hynrei kane ka long ka business kaba ki kar pisa shibun. Ki bam kylop ha ka kyrteng jong ka jingkñia. Ki bam kylop ha ka kyrteng jong ki blang kñia, lang kñia. Te u Jisu u ong, naduh mynta ngam donkam kum ine i business ha kane ka temple. Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Ngam donkam shuh ïa kum kane ka business kaba phi pynïaid. Na kata ka daw u Jisu u ong, hapdeng lai sngi ngan sa teh biang ïa ka temple. U Jisu u la challenge ïa ki Sadusi ha ka temple bad u la ong, phet noh, rah lut ïa kine ki blang baroh. Ngam donkam shuh ïa kine ki blang ban pynim ïa ki paidbah. Nga marwei ngan kylla long ka jingkñia ba im. Ngan kylla long ka jingkñia ba im. Nangta, haba ki lyngdoh ki ïoh kine ki langbrot ban kylla long ka lang kñia, ki leh kumno? Kin ot ïa ka u ryndang, nangta un plie lut ïa ka snam jong ki. Hadien pat, ki phah da uwei pat, ai noh da uwei pat u lyngdoh, un pynrung kawei ka nar rot ba long kumno? Naduh kli, naduh ryndang haduh kjat, te pynïeng. Nangta un phah ruh kawei ka nar rot na ka kti sha kti kadiang. Ka long kumno kata ka dur? Ka dur aïu kato? Kawei ka ding, kawei ka nar rot, naduh na ryndang haduh kjat. Kawei pat ka nar rot na ka liang jong ka tyrpeng kadiang sha ka tyrpeng kamon. Ha kata ka mut ka dur jong kito ki nar rot ka long kumno? Ka long kumne. Ka long kumne. Langbrot. Te haba ki lyngdoh ki sang ne ki tang ïa kita ki langbrot, ka long kum ka jingkñia ba im, ka kum kane ka Holocaust, ka dang jia aïu? Kito ki briew kiba peit na jngai, mano ba don ha kata ka nar rot? Langbrot, langbrot, langbrot kylla long ka lang kñia na ka bynta ki pop jong ki paidbah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te nangta haba ki ïoh ïa uta u langbrot, ki shait leh kumno? Kin rah, lyngdoh un rah wave offering. Ka don kawei ka kyrteng wave offering. Lada phi pule ha ka kitab Leviticus, naduh lynnong 2 ter ter, ka don ka jingbatai bun jait ki jingkñia. Jingkñia khiew, jingkñia jong ki sim, jingkñia jong ki mrad, ba don ruh wave offering. Wave offering kaba mut, u lyngdoh uba kñia ïa ki langbrot, un shim ïa ki langbrot, bad un leh kumne nyngkong. Nangta un leh kumto. Te kumne un rah shajrong, nangta un wanrah, nangta un leh kumne. Kata ruh ka long ka dur jong ka, dur aïu? Dur jong ka diengphna. Dur jong ka diengphna. Mynta man la ki Mass bakhuid, haba ngi sdang ïa ka jingtyrwa, Phi shait ïohi lyngdoh u rah ïa ka wave offering, wave offering. Kumno ngan batai wave offering phi sngewthuh. Bad un rah ïa ka kuri, un ka rah ïa ka kpoh. Kane ka long ka jingpynmynta ïa kaba ki lyngdoh rangbah ki shait leh ha ka temple Jerusalem. Nangta, ynda u la dep leh ïa kane, u sang ïa kata ka doh jong ka blang, nangta kin pynbai biang ïa U Trai uba la wanrah blang, un rah ïa kane sha ïing, bad un bam ryngkat bad ki ha ïing ka sem baroh. Kane ka dei ka dur ba ki blang ki kylla long ki lang knia, lang knia. Naduh ka por la wanrah sha ka phyllaw jong ka ïingmane ha ka temple Jerusalem, haduh ka por ba ki lyngdoh ki la pyndep ïa ka niam ka rukom ha ka temple Jerusalem, kita ki blang ki kylla long aïu? Lang knia. Jingknia, jingknia ba im. Jingknia aïu? Jingknia ba im. Mynta U Jisu u la shimti pura ïa kata ka kyrdan. U la ong, naduh mynta phim donkam shuh langbrot, phim donkam shuh ïa ki mrad, phim donkam shuh ïa ka pisa, phim donkam ei ei. Phi shu wan ha ka temple bad ngan sa long lang knia na ka bynta jong phi. Ngan kylla long ka blang, ngan kylla long u nongsait pop na ka bynta jong phi. Haba ki snam jong ki langbrot ki la sait ïa ki pop. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, hangne u Paulus bakhuid u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei, to long ki jingknia ba im. Kaba mut, man pa iwei pa iwei ma ngi ki Khristan, ngi dei ban long ki jingknia ba im. Ngi dei ban long jingknia ba im. U Jisu um shym la ong ïa ngi ban long ki lang knia. Namar kata ka bynta U Jisu u la shim hi halor jong u. Mynta kaei ka kamram jong ngi? Ngi kylla long jingknia ba im. Kaba mut, lyngba ka jingim kaba ma ngi im, ngi dei ban pynïadei ïalade bad U Jisu Khrist, uba la shah shitom, uba la shah ïap, bad uba la mihpat na kiba ïap, bad haba ngi kohnguh, haba ngi im katkum ka jinghikai jong u, haba ngi sdang ban pynrit ïalade, ngi kylla long ki jingknia ba im na ka bynta U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw u Paulus bakhuid u ong ban aiti ïa ki met kum ka jingknia ba im, bakhuid, ba pynkhun ïa U Blei. Kaei ka jingkhot jong nga bad jong phi? Ngi dei ban im bakhuid. Bakhuid hangne, langbrot kaba khlem thohbria ki la poi sha ka temple ban long ka lang knia. Mynta man ka por ngi dei ban long ba la khreh, ban long ki lang knia bakhuid, ban long ki langbrot ba pynkhun ïa U Blei. Phi dei ban kylli ïalade. Haduh katno ngi ha ka jingim jong ngi Khristan ngi pynkhun ïa U Blei? Hato phi pynkhun ïa U Blei? Haduh katno phi buh dor na ka bynta ka jingim bakhuid? Ha kane ka juk kaba mynta kam lei lei, kam dam lei lei, ïa ki khun samla kim ju buh dor ei ei na ka bynta ka jinglong sotti jong ki. Ka jinglong sotti kim ju kheiñ kordor shuh. Kim don dor ei ei shuh. Bunsien ki khynnah samla jong ngi ki long kum ki khynnah ïew mynta. Khynnah samla jong ngi ki im kum ki khynnah ïew. Ne nga lada nga pyndonkam da kawei pat ka ktien kaba kham kor, map ïa nga, kum ki uksew ïew. Sngewthuh ne em? Kum ki uksew ïew. Map ïa nga, nga kren kumne. Namar lada ngam kren kumne, phin ym kyndit. Bun ki khun samla jong ngi ki long kumne mynta. Ka dei ne ym dei? Phi shait ïohi uksew ïew. Lada wan ka 10 tylli ki uksew, ki ïakren, ki ïakynduh, ïa ki ïaid, ki leh kano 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 ka kam awria. Tang katu hi ka dor jong ngi. Hynrei phi dei ban sngewthuh khynnah samla bad baroh ki kmie ki kpa, ka dor jong ngi ka long ka dor jong ka snam jong U Jisu. Kata ka mut, U Jisu u la kylla long ka langknia na ka bynta jong ngi, Mynta u dawa na ngi iwei pa iwei ruh ban long ki jingkñia ba im na ka bynta U Khrist. Lem kumta, ngim ju bud dor ei ei, bad ngi leh katba mon. Bad ngi ong, ka jingim jong nga, ka met jong nga, kumba nga ong ha kane ka convention. Ka met jong nga, ka hok jong nga. Ka met jong nga, ka hok jong nga. Bun na pdeng jong ngi ngi kheiñ ïa kane. Ka met jong nga, ka hok jong nga. Hynrei, phi dei ban sngewthuh, phim don kano kano ka hok ha ka met jong phi, lait noh ïa ka kop hok haba U Jisu u la pynïoh ha phi, da kaba U Jisu u la long langkñia, da kaba U Jisu u la ïap, da kaba U Jisu u mihpat. Lada phi don hok ei ei, tang kane ka hok phi don. Palat ïa kane ka hok, ka wan na U Khrist lamler. Ka wan na U Khrist lamler. Phi dei ban sngewthuh shai kdar ïa kane ka pang ha ka jingim jong phi. Lada phim sngewthuh ïa kane ka pang, phi im ha ka jingma barabor. Phi im barabor ha ka jingma. Bad phi pyntngit ïa lade. Phi pynsniew ïa ka jingkhot jong U Blei. Phi bret jngai ïa ka jingkhot jong U Blei ban im khuid. Na kata ka daw Paulus ba khuid u la bynrap ïa ka bynta ba ar, u la ong kumno? Kaba long ka jingmane jong phi kum kiba tip briew tip Blei. Kumno ngi lah ban kylla long ki jingkñia ba im? Ha kaba ngi mane ïa U Blei, ha ka jinglong aïu? Tip briew tip Blei. Ha ka jinglong tip briew tip Blei, ngi dei ban mane ïa U Blei. Haba ngi sdang ban mane shisha ïa U Blei, ki jingtngit kin phet na ka jingim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta u Paulus ba khuid u ong, wat pynïadei ïa lade bad kane ka pyrthei. Wat pynïadei ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei ma ngi pat ngi leh kumno? Ma ngi ngi leh kumno, lada dei long kmie ne long kpa, ki khun samla? Kaei ka jingbun kam jong ngi, ngi pynïadei ïa lade bad ka pyrthei. Pyrthei ka hikai ïa ngi, pyrthei ka synshar ïa ngi, pyrthei ka ïalam ïa ngi, pyrthei ka pynshoh ïa ngi, ka pyrthei ka pynjot ïa ngi. Te hynrei ka ktien U Blei ka ong, wat nym pynïadei ïa lade da kane ka pyrthei mynta. Wat nym pynïadei ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to kylla dur da kaba pyndima ïa ka jingmut. Mynta, ha ka jingmut jong bun ki briew kiba shong hangne, kyndup ïa nga ruh mo. Te ngi don aïu ha ka jingmut jong ngi? Ngi pyndap aïu ha ka jingmut jong ngi? Phi don jingkwah, phi don jingawria, phi don jingbrai, phi don nadong shadong. Hynrei duna palat ïa ka jinglong U Blei. Duna palat ïa ka jingkwah ban pyndima ïa ka jingmut. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka la dum palat, namar ba ngi shah ïa ka jingtngit ban bit ïa ka jingmut jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ha kane ka nohphai sngi, U Jisu u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban sangeh, ban pyntngit ïa ka jingim jong ngi da kane ka jingpynïadei pyrthei. Nangta sa sdang ban pyndima ïa ka jingmut jong phi da ka bor jong U Jisu ba kylla long ka langkñia, nangta sa sdang ban im ïa ka jingkñia ba im. Jingkñia ba im. Kane ka dei ka jingkwah jong U Jisu na ngi iwei pa iwei. Bad ngan ym kren slem, ngin puson ïa lade mynta. Ha kane ka sngi kaba kyrpang kyrpang, kaba pynlong ïa nga ïa phi Khristan, kaba pynlong ïa nga ïa phi Katholik, kaba pynlong ïa nga ïa phi ki khun jong U Blei. Ngi nang duwai haduh katno ngi long ki khun jong U Blei mynta. Ka kyrdan jong ngi, ka jingkhot U Blei jong ngi ba ngin long ki khun jong U Blei. Hynrei haduh katno ngi long ki khun jong U Blei? Lada ngim pat long ki khun jong U Blei, ngim don dor ei ei. Lada phi hiar noh na kata ka jinglong ki khun jong U Blei, phin hiar na ka dor jong U Blei, phi hiar na ka kyrdan jong U Blei, bad phin ym lah ban pynïadei bad U Jisu. Tang ki khun jong U Blei, tang ki khun jong U Blei ki don ka dor, ki don ka bor, ki don ka hok ban pynïadei bad U Blei. Sngewthuh ne klam sngewthuh? Only the son, only the sonship. Nobody else. Ki mraw ym don dor. Tang kiba ki long ki khun jong U Blei ki lah ban pynïadei bad U Jisu. Tang ki khun jong U Blei ki lah ban ïoh ïa ka jingaiei na U Jisu. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu u la mihpat ban pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei. Hynrei mynta ha ka jingim jong ngi, lada ngi kyntait ïa kane ka jingkhot bad kane ka kyrdan ban long ki khun jong U Blei, kane ka long ka sngi ba ngin pynthymmai bad ngin leh ïa kaba donkam. Ym dei tang mynta ka sngi, ym dei tang haba phi shong hangne, hynrei kane ka kam ka dei ban ïai bteng ha ka jingim jong phi. Phi dei ban ïai pynthymmai, phi dei ban ïai pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Khnang ba phin lait na ka jingsngewsih ha ka lawei jong phi. Khaprip ïa la ki khmat jong phi. Buh ïa ka kti ha ka shadem jong phi. Kyrpad ïa U Jisu ban pynthymmai ïa phi, ban pynthymmai ïa ka jinglong jong phi, ban pynthymmai ïa ka dohnud jong phi, ban pynthymmai ïa ka mynsiem jong phi, ba phin ym leh shuh ïa ki barim, hynrei phin long ki khun kiba thymmai, ba phin kylla long shisha ka jingkñia ba im, ba phin bret lut ïa ka jingjakhlia baroh na ka jingim jong phi. Lada jia kano kano ka jingjakhlia ha kane ka jingim jong phi, sngewthuh shai kdar, kane kam dei ka jingkhot jong phi ko khun samla, kane kam dei ka jingkhot jong phi ko longkmie longkpa, ka jingkhot jong phi ka long ban long kiba thymmai ha U Jisu Khrist. Wat nym pynïadei shuh bad ka pyrthei kaba pynjot ïa phi. Pynthymmai, pynthymmai ïa ngi ko Jisu, pynthymmai ïa ngi ko Jisu, pynthymmai ïa ki ïing ki sem jong ngi ko Jisu, pynthymmai ka kyrdan longkmie longkpa, pynthymmai ka jinglong samla, pynthymmai ka jinglong khynnah, khnang ba kane ka jingmihpat, kane ka sngi burom ka long shisha kaba seisoh hapoh jong ngi. To pynthymmai ïa mynsiem jong nga. To pynthymmai ïa mynsiem jong nga. To pynthymmai ïa mynsiem, pynthymmai ïa mynsiem, pynthymmai ïa mynsiem jong nga. To pynthymmai ïa mynsiem, pynthymmai ïa mynsiem, pynthymmai ïa mynsiem jong nga. To pynthymmai ïa ka jinglong jong nga. To pynthymmai ïa jinglong jong nga. To pynthymmai ïa jinglong jong nga. To pynthymmai ïa jinglong, pynthymmai ïa jinglong, pynthymmai ïa jinglong jong nga. To pynthymmai ïa jinglong, pynthymmai ïa jinglong, pynthymmai ïa jinglong jong nga. To pynthymmai ïa ka jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim jong nga. To pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim, pynthymmai ïa jingim jong nga. Pynthymmai ïa jingim jong nga. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para, ryngkat bad kane ka jingangnud jong ngi ban pynthymmai ïa ka mynsiem, ïa ka dohnud, ïa ka jingim, ïa ka jinglong jong ngi, ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban isynei ïa ngi. Haba U Jisu u la ïap halor ka diengphna, haba u la mihpat na ka jingïap, u la kular ruh ïa ngi lyngba Faustina Bakhuid ïa ka jingisynei ka jong u. U Jisu u la ong, kane ka long ka juk jong ka jingisynei. Lada ki khun jong nga kim ïaid lyngba ka khyrdop jong ka jingisynei, ki hap ban ïaid lyngba ka khyrdop jong ka jingbishar hok. Ngi don tang ar tylli ki lynti, kawei ïa ka jingbishar hok, kawei pat ïa ka jingisynei. Ngi hap ban nang jied ha kano ka lynti ngi hap ban ïaid. Tang ar tylli ki khyrdop. Kawei ka khyrdop ka long ka khyrdop basuk lada ngi ïeit bad ngi shaniah ïa ka jingisynei ka jong U Jisu. Kam bun briew mynta kim kheiñ kordor shuh ïa ka jingisynei. Don bun ki briew kim ju duwai shuh ïa ka jingisynei jong U Blei. Wat lada kane ka jingduwai kan dep hapoh 5 minit, hynrei kim don por shuh. Te ngi baroh ngi ap bunsien na ka bynta ka khyrdop jong ka jingbishar hok. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ba lai jong ka jingduwai novena jingisynei jong U Blei, ngin nang pynrit ïa lade, baroh ngin dem khohsiew bad ngin kyrpad ïa U Jisu na ka bynta ka jingisynei ka jong u, ka jingai kyrpang jong ka jingmihpat jong U Jisu, ka jingai kyrpang jong ka jingshah shitom jong U Jisu, ka long ka jingisynei jong U Blei. Ba ngin nang kyrpad ba baroh ma ngi ngin ïoh jingisynei, baroh ki shi ïing shi sem ngin ïoh jingisynei, baroh ki khun kiba la sakma kin ïoh jingisynei. Kumjuh ruh na ka bynta baroh ki Khristan ki bym pat sngewthuh ïa kane ka jingisynei jong U Blei, ma ki ruh kin kheiñ kordor ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Ka la long ka jingangnud bad ka jingkwah bad ka jingthrang jong ka dohnud U Jisu. Ai baroh kin sngewthuh ïa kane ka jingthrang jong ka dohnud U Jisu, ba baroh kin bret ïa lade sha ka kjat jong ka jingisynei jong U Blei. Ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin duwai ha ka bynta kaba 30 kaba nyngkong, ki 20 tylli kiba khadduh ngin sa shu rwai. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, ngin duwai jam kynthei shuwa sa shynrang. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. ka shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Jisu Khrist, kum ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad ki briew baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, rah ka kti jong phi sha u Jisu, kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa phi, ban pyllait lut ïa phi na kano kano ka jingtyngit, na kano kano ka pop kaba dang pynshitom pynsaja ïa phi, kaba dang teh mraw ïa phi. Kyrpad ïa u Jisu ban pyllait lut ïa phi, ba dap da ka jingisynei ka jong u un pyllait lut ïa phi mynta. Namar kane ka long ka khyllipmat kaba kordor na ka bynta jong ngi. Kane ka long ka kynta jong ka jingleh kam bylla jong u Jisu, bad un leh ïa phi ïa kaba phi pan, lada phi don ka jingthrang bad ka jingangnud ban laitluid. Kyrpad ïa u Jisu ban ai ha phi ïa ka bor. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, nga aiti ha me kine ki khun jong me ha kane ka sngi burom jong ka jingmihpat jong me, ha kaba me la wan ban ai ha ngi ïa ka jingisynei. Jisu, dap da ka jingisynei ka jong me, ai baroh kine ki khun jong me baroh, kine ki longkmie longkpa, ki khun samla shynrang bad kynthei bad ki khynnah baroh, kin nang laitluid na ka jingteh jingkhum jong ka pop, ba kin nang ïoh ïa ka jinglong kaba thymmai. Ko Jisu, ba da ka jingisynei jong me saitkut ïa kiwei pa iwei. Me nang beh krad ïa u bymman, ïa u ksuid u kre na ka jingim jong ki, na ka ïing ka sem jong ki, na baroh ka jingdon jingem jong ki. Phet noh ko ksuid, phet noh ko bymman, namar ka bor jong ka jingmihpat jong u Khrist. Pyllait lut ïa ngi Jisu. Beh krad ïa u bymman, beh krad ïa ka jingtyngit jong ka pop na ka jingim jong ngi, na ka kamai ka kajih jong ngi, na ka rep ka riang jong ngi, na ka jingdon jingem jong ngi, na ki khun ki kti jong ngi, na ka pule ka puthi jong ngi, na ka duwai ka pirap jong ngi, na ka bam ka dih jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, kyrkhu bad pynsleh pynthymmai ïa ki. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Hynrei da ka snam bad ka dohnud jong me Jisu, Jisu, Jisu. Jinglaitluid, jinglaitluid, jinglaitluid jong me Jisu, jinglaitluid jong me Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 shimti pura, shimti pura, shimti pura. Shimti pura, shimti pura ïa ka pang ka khlok ïa baroh ko Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, shimti pura ïa ngi Jisu. Jisu ko Trai jong ngi, ko Blei jong ngi, ko Syiem jong ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pyllait lut ïa ngi, pyllait lut ïa ngi Jisu, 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 Jisu. Shan bor ïa ngi, ai bor ïa ngi Jisu, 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 shimti pura Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Shimti pura, shimti pura, shimti pura, shimti pura, shimti pura, Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh ha khmat u Jisu kumba u Jisu la hikai ba ngin nang thrang na ka bynta ka jingisynei, ngin nang thrang na ka bynta ka jingisynei ka jong u halor ki ïing ki sem, ba dap da ka jingisynei ngin lait na baroh ki jingmlien basniew, ka pop, ka jingjaituh, ka jingtlot baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. To ngin dem ngin ïa Maria. sam, nga meng duwar, tieng kular ka ñiah barim, la urlong ha ñiah Khrista. Da jingngeit ngi la ngi bat, jingmaya ngim la imat. Ha u Kpa bad ha u Khun, ka burom bad jingïaroh, ka ainguh bad jingkyrkhu, na u Kpa Khristan baroh. U Mynsiem Bakhuid U Trai, jingïaroh kumjuh ngin ai. Amen. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen baphylla, me la buh hapdeng jong ngi ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Shim 101. Number 101, ngin rwai da kaba ïeng lang baroh. Hapoh. jong ngi na jingdiap ba dom bad u im ryngkat bad ki riewkhuid junom. U la mih na jingtem, u la jop, Alleluia. Sep ei jingtep ki ap, Nongpynim Jisu. Sep ei ka jingshon shap, U Trai jong nga. Joit na jingtep u la mih, na jingjop thiaw ïa la ki nongshun. Kum nongjop shlur u mih na jingïap ba dom bad u im ryngkat bad ki riewkhuid junom. U la mih na jingtem, u la jop, Alleluia. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Kyrteng U Kpa bad U